bu amos nang itulpa la nong ka banyo ka khot shipo hadu bakhan nyo u amas yaw lingdo ka betel ula phak tien shau Jeroboam em Israel uong u amos ula sala persha ipi hangni hapok hima Israel kane kari kamla sha shu ikitien jung ubaro nabau amos ula ong kumni u Jeroboam un sayap na kawai lam bad u Israel un salai chong mrau jangai nala kari ti u Amasia ula ong hau amas konong itulapa kilit no kipet no shari juda sakamai gaji hangtai bat se thulpa hangtai Henry Habetel tewat ithulpa shu naba kani kadai ka jaka kentang jong usiem bat kalong kayeng blay jong kahima u amas hangtau la jubab yau Amasia ngamdai unong ithulpa lemneu khun jong unong ithulpa Henry ngadai tang unang aplang bron wat unong sumari kiding so dambur wat utrai la khot yenga na kaba aplang bron wat utrai la ong hanga kilek yethulapa ki pa Israel jonga namar kata to sha skor mentai ka ktien utrai pi ong wat yethulapa persha yau Israel wat yalap persha e ka yeng u isang namar kata utrai u ong kumni katanga jong pi kan salong kanuti hapo shnong bat ki khun shenrang bat ki khun kan thei jong pi ken sayap da kawai lam bat ya kari jong pi en saphia nu dau sai thau ma phi hi phen sayap hakari bam khoj bat u Israel un salai chong rao da shisha jangai na kari la jong kaktien jong utrai Azam kabakat kendai kirai bisa rutrai kilong kibasisha kilong nadong shadong kibahog kaan utrai kalong kabajanai kapan ki ya kamen siem karai jong utrai kilong kibaskem ki ajing stad yau bashida karai bisa rutrai kilong kibasisha kilong nadong shadong kibahong kiadong jong utrai kilong kibadai pen kemen ni ka donut ka hukum utrai kalong ka basngur ka aji shai ki kman kirai bishar utrai kilong ki basisha kilong nadong shadong ki bahong ka jingteng borom yo utrai kalong ka bakhuj ka yesa shi junom kirai bishar utrai kilong ki basisha kilong nadong shadong ki bahong kirai bishar utrai kilong ki basisha kilong nadong shadong kibahong dei ban kham kwa nya ki ban nya kaksiar kham palat ban shibalai kaksiar banala bat ki kham thiang ban nya kangam ka batuj na kareu ngam kirai bishar utrai kilong kibasisha kilong nadong shadong kibahong kajing pulinay gospel bakut kat kumu Matthews kalanong bakandai kat kot kabaningkong hadu bapra abaw lakiyo hakalin u Jisu lalit sa siliang kaduryaw palalit shala kasnong bad hakmi kilawan ra hau yaw bapang yap siliang bathia hakapalong bad habaw Jisu le iya kajinget jengki ulaong hau bayap bapang yap siliang tos ngau shngan ko khun lamap ikipop jongpi ti hakmi katjo kaningot ki start an gil ong haladi uniu briu kran ben blai Henry Jisu olat tep ya kajing perkhat jongki ula ong balai pi perkhat sniu haki do no jongpi namar kano ka bakham jam ban ong lamap ikipop jongpi ne ban ong hi joj batoyan Henry baphindup tip baukhun ubriu udon kabor hakaparthei ban mapop nang taw laong hawbopang yap siliang yeng joj ra yala kajinthia bat khilet shalay yeng taw briu la yeng borlolej shalay yeng hama kibriu la iya kata kilas ngau phieng bat kilero ublay bolo ai kat kani kabor ha kibriu
cái gospel jong trai